So shisien pat ki dus jong nga baroh, nga pdiang sngewbha ïa phi. Te mynta nga mut leit shapoh Laitlum. Te chalo. Mynta ki tiar ki tar nga la pynkhreh. Ki tum ki tam, shatri khamtam. Mynta por slap. Te ngin ïa leit noh mynta. Chalo, chalo, chalo. Khang noh ïing. One eternity later. Te ka journey jong nga mynta la sdang naduh 11 baje. Mynta dang 11:08 minit. Nga la mih na ïing. La ïaid shane. Nga la ïaid lynti suki suki. Te tip ngan poi katno baje shatei. Bad ngan ïoh kali ïa u nangtei napoh fire brigade mo. Te sir peit. Ngan sa pyni ïa phi. Ka kali nga ka la ap. Ite iwei paralok la ap kali. Chalo, la shong kali. Iwei dus nga la ap kali, la book kali naduh mynne. Dakai, dakai. Te ngi la dei ban shong na kane ka bus miet kein. Tang ba ka por ka la ïaid stet, ka la dier. Te katba dang ap passenger kane, wat kan sa slem hi. Te ngin ïa leit noh da ka Suzuki, da ka Lamborghini. Nangne shatei kham stet. Local Lamborghini. Local Lamborghini. Te ka bai kali nangne na Laitkor sha, oh, I mean, fire brigade sha Smit, ka dei 70 tyngka mo, local. Te taxi, local taxi. Te ka bus nga try da, lada ngam bakla re, ka dei 30 lane 40 kumta. Te lada ka biang ka por, lada mih dang kloi, dang step, te lah ban shong da ka bus. Nangne shatei ka biang. Te lada la kyrkieh pat de, ki hap ban shong hi da ka local taxi mo. Local Lamborghini. Smit. Amazing taste. Nga dei ban shong na kane. Em, shibit de la wan, ngin sa shong noh da ka bus. Three two. Wah, Smit sha Laitlum, shatei kata la poi mo. Smit sha Laitlum, shatei kata. Yes. Dei la hiar na kali. Te ngi wan Laitlum, tang ba ka bneng ka long kumne, te nga try ngin shu wan kai noh sha Smit. Ba ym lei lei re. Ngin leit beit shapoh Laitlum mo. Ba ban leit kai shatei. To batai noh ngan dok. Te kumno ngin ïa leit ne em sha Laitlum? Te mynta pat ngin leit sha ei? Okay. Ïa mynta ngin ïa poi ne hapoh Smit, te ngin leit wad sha dukan sha, ngin ïa bam sha, te ngin sa peit sa kham shipang, ngin sa leit. Nga try dih mynta. Oh, haba leit ïa. Peit ha dih dukan ne. Ke One Sis. Dih te One Sis ah. Ta dukan sha, One Sis. Ngin wan dih sha shong ne ha One Sis dukan sha. Oh, Smit. Ha, dua. One Sis dukan sha. Oh, Smit. Sha ta pat. Ha, ai sha ar ni mo. Ai sha saw ïa nga kawei. Denda ïa ba. Mynta ngi bam ja hangne hapoh dukan sha One Sis. Ngan bam da i doh riang, doh riang masei. Amen. ये क्या चीज़ का है? ये भी वही है क्या? Sha saw, ne One Sis dukan sha. या वही चाहिए। Doh masei tyrkhong, doh syiar. Doh syiar. Doh syiar. Kano ba jong ngi? Ha. Hei ka doh masei ar khot mo? Em, shi dkhot. Dkhot. Sta 30. Ïa mynta, welcome to Smit. Bad Kaei kaba phi ïohi hangtei ba la tap da u doh suda. Kane ka dei ka ïew Smit ki lah ban ong. Ïa mad da u doh snam na Smit. Pang da u doh snam na Smit. How was it? Khuid ha wan bam doh Smit, doh snam ha Smit. Yes. Mynta ngin ïa shong kali nangne na Smit, ngin leit sha Laitlum. Pyrni phai. Ka bneng ka la sdang kham shai. E hup ba ngin long dang ïa leit shatei kan ïohi. Ba la dang ngin ïohi kata ka valley shatei ruh lei lei la. Tang ba ngi la poi shatei. La kaman. One eternity later. Welcome to Laitlum. Laitlum. Ala poi sha Laitlum. Ngim ïohi ei shuh re. Te ka bai kali na te na Smit hangne hapoh Laitlum ka dei 30 tyngka uwei briew. Te 30 tyngka te. 30 tyngka uwei briew. Ka dang taxi. Ka dang shyiap mo. Ka dang shyiap ha ka bai kali. Ka dang shyiap ha ka bai kali. Ka jingdum ka lyoh. Peit, ki bun bha ki tourist kiba wan mynta sngi. Tang ba lada nga peit ki shu wan shongkai hapoh kali. Lada ki leit ruh ki shu wan jngohkai ki lyoh. Jingsngew shuh mynta ka sngi. Sngew ïa shuh bha namar la ngi wan hangne dum lyoh. Ni sngew shen ei mo ba. Bai kali ruh dang shyiap te shane. Dang shyiap ha bai kali shane. Dang shyiap. Peit shibun ha i tourist. Nga trai da ki spah spah ngut ki dang wan beit mynta sngi. Hapoh Laitlum phin shem ki synpliew kiba pher bapher, kiba style ba style, ki dukan fast food, ki dukan. Peit ka jingitynnad. Oh, shu thias tang ba mynta sngi namar ba kam shai ïa. Lada ka thied tu synpliew ka dor ruh ka dang shyiap. Ka dang shyiap shane. Phi kwah die um ruh don, kwah soh trun ruh don. Trun ruh dang shyiap. Kane ka Laitlum shane ka la kiew ha ka jaka peit kai hangne. First food ruh don, second food ruh don, third food ruh don. Tiang lai. Dukan ba khlem trai ruh don. Shu shim sa siew pisa. Sa buh pisa tu. Ni tang ba it's okay. Ngin ïa leit beit. Welcome to Laitlum. Em na, ïa ïang sah nang ni. Sngew ïa shuh rat phi. Sngew ïa shuh rat. Ïa i ei shuh rat. Laitlum. Haba mar syn poi ha, ha mar syn poi shane. Dum tliw tliw ka bneng. Sngew ïa shuh rat. Ka bneng ka shu dum tliw tliw te ba. Da sngew bang, da dung ba hanot. Da ha te. Ni. Ni. Saman rat. Sipru Park, Laitlum Canyon Viewpoint. Visiting hour, 7 haduh 5. Entry fees, adult 30, children 10. Camera fees, photoshoot, 500 per day, music video. Photoshoot 500? Per day re. Kane ka dei ka entry mo. Kane phin lap ka entry. Ïa kane side kin don shibun ki stall. Te sa ïa wan bam sa ïa dih. Thias ma. Ki stall ruh ba don ki knup suda shijrong. Knup nar, dei ra knup, knup seit. Ngi la shu wan la ka wan, tang ba ngi khlem leit rung shuh. Namar myntoi ki re. La shu lut lei kai. Ngim sngew ïa shuh. Por bad ka pisa. Ngin sa leit noh shi. At least ngi la experience hangne khyndiat khyndiat tu. Kwah ban shong kulai ruh. Ïoh ur man shariat, mareh u kulai shariat te la koi bai. Ïoh ka mih shiner. Ïoh ka kulai kan sa her. Ka mih shiner, ka her shanwa. Ni bhai i kwah wan laitlum tang namta ban shong kulai tang ba kulai ruh la don sner lut mynta. Jingsngew shah brain te phi. Ngin shu ïa leit noh sha ïing. Mo ngin leit phai noh sha ïing. Shu kheiñ, shu kheiñ ka dang biang ma ka dor ruh ka dang shep. Ha. Ka biang hi. Ka bai kali ruh ka dang shep. Ki bai kali ki ei. Shu thuh ïa phi lada phi wan hapoh Laitlum, hapoh 500 tyngka lada phi don, lada phi mih na Shillong haduh Laitlum, 500 tyngka phi lah biang. Lah ban bam up down ïa kata. Tang ba kali pat de na Shillong sha Smit phi lah ban shim da ki bus ma. Te kham tad, kham sif shuh shuh. Ki trok ki don hanai ïong. Te da ka bus Smit, shong beit da ka bus Smit. Ngin ïa shad, ngin ïa leh DJ tu. Kias pa bus Smit. Te shu ïathuh ïa phi hapoh 500 tyngka la dap ïa phi ban wan hapoh Laitlum. Marwei 500 tyngka marwei. Lait noh lada phi kwah ban bam, lait ban thied jingthied ei te hapoh 1000 ka la biang hi. Kata ruh simple. Ïa ngeit. Te la biang hi. Ïa ngeit ïa me. Ïa ngeit ruh buaid. Ngeit re phi ruh buaid thaw. Ka bus ruh. 40 bad ba 30. 40 bad ba 30. Ba 30. 30 40. No, ba 40. Ne ba 40 ba hep hep. 30 ba. Mai dap, te man 40. 40. Atu tu wei ma. Ai mluk as mungkin. Ai nga men tam mluk ma khat me men leh re. He nga se ai tau me. Tang. Shu ïa mad kai tang sohriu, ni u riu hadem. Sohriu ruh dang shep. Sohriu ruh dang shep shini. 40 tyngka sohriu. Ne ba 40 tyngka, une ba 30 tyngka. Yes, thumbs up. Chondur me wa. Chet chow chow, chest chow chow, chest chow. Ïa, leit noh sha ïing ïa. Tang ba la biang, la wan map sha dum. Na Shillong wan sha Laitlum. Tang ban wan peit lyoh. Mar Shillong ym don lyoh shuh re. Mo. Bye bye. Sa kynduh sa sha bus Smit. Sha bus Smit. Na Shillong. Leit noh sha ïing. See you there. Mynta ngi la wan phai na Laitlum sha Smit biang. Shu leit bam noh shatei. Te mynta ngi leit noh sha shnong. I mean sha Shillong. Ka bus Smit, ka bus Smit ki la biang ngi. Ni hiar noh nangne na kali. Right, okay, right. Chota pat na hai. Finally ngi la ïoh shong bus Smit. Mynta ngin leit noh sha Shillong. Sni pang sni khan chi cha cha shong bus Smit shi la la. Haba kumta, sngewbha kumno ïa ka jingwan jong ngi sha Laitlum. Sngewbha shuh ine bhai. Haba ka jingwan Laitlum jong ngi mynta ka long kaba flop, ka long kaba long. Haba it's okay. Part of experience and learning mo. Ngin sa wan biang next. Don pisa biang sa 500 tyngka. Namar la kynduh mynta. Ngin sa leit phai biang. Chalo.